Ka Lumpung Jingi Lekai Cricket ya ka balapaniat da Seng Confederation of Riboy People na Age Unit lalak ban penwai no hanin kesngi kata ha ka arpo prateri ku no pra arjar arpulai ha ka bagi arteli ki kenhoni lekai ki bakenthop ya ka Mountain Sports Club persya ya ka Age Sports Club kidi ki club ki balai khon ha ka ne ka final ban yekni ya ka nam lado lengba jangan ngai jing lekai lalak ban sakhi ya ka jing tebet jong samla ka ne ka than bat ha bagi nongsha khot ngom bha ki ajing kran kilapan paw bakal ada ke pori ke sorkar ban pai khmat sing ka than ban nang kentiu susu yegi kami lekai cricket khanang bakan hirap yegi khon samla ban nang kiu susu hakni ka jing lekai haba pai pat se ka jing lekai na ka shipo over ka balabu ka Age ka bala sim ya ka banta ban tit ka labu ya ka target ka balai pu pra run bat habala poi ka pali jong ka Mountain ban sim ya ka banta ban tit ka Mountain kala job da ka basuk batang hapo ka sun over kala tamno ya ka target ka balabu da ka Age kumta lang ba jong de jingla ka Mountain kala rai kanam ladu badra ya ka khusnam kum kanang jom nalor jong ki nong ilam jong seng na Age unit lawan ru bani dan lang dau ba kronding nong bsap ubri nong ilam barim jong seng kumu kongsan ha ka jing lang jong presiden ka seng uba bandari rentatiang lembat kiwe kiwe namar bang yu i hang ni ki priu om shu kita ki samla mo la de ki rang ba te kani ka pensilur ya ki have ki baret chenrei new box bakim dadon hang ni la jin la da ki have ki baret ki don kan ketik ki jimot ki jing perkhan nasmo ban ai khuble shi ka de e khamtam ki parlok janga ki bele skol lang ki don lang hang ni te kani ka ai men sim wat yang aru kan mene ngan ong ban ni hap ban kilam dat lang ban yo ban yele kai te kani ka jing ron ni ron kani ka bo ya kani ka cricket kadai ka jing sedang hapo jong pesinong ngakerpat yung presiden rang ba in ngobha ban nang penron yakum kini gitu nemen haman ka wei pakawei kadong lene kathan nang ba ki khon samla ba ki rang ba ki badang don ye kasap ban yele kai nang ba ki yo ban ni ban kilan bet ban yele kai tenga ai khang ni ka jing khublei khamtam ye ka Age wat lada ka jing yele kai ka jong phi ngai i ka no siliang han to nang ye tre sitom shu nang bahaka peteng bah kisni ki por banang wan pila ban poi sikathok nga trai lada film tre sitom phinom la ban poi sepo ka final itnat sikat dei ya ka jing tre sitom ke jong phi nga i ba pila tre nadu ka mensiam hanre ki taktik pinang duna tenga kermen skam ba nang ni sakmat leng ba ka jing don ye kini snio plia na kaliang ka bhor mbong mo ba ki pen i ka sap karukom le ka taktik nadu ka bowler nadu ka batting tengah kerben skam banang ni sakmat ba nakaliang ka Age to yai tre sitom ba pin nang la ban pen i susu e kasap tela dakne turnamen kamdan dengan nami e kasap mo men na mo tren ro de football ma mentang ning de play cricket mo ba sun ro kam suyo men sem ti menta ngila ya persang ban pan ya ka NOC na ka RBDSA ni ga jong ka football te abun player jungi nang ne ki bon kum ne yang ban donna la jong ka sen gen cricket sen jong ka riboy mingi di donna la jong hang bungin yo ban affiliate part bat ka Meghalaya cricket sen gen hang ban ka cricket ro kre ban kiu na ne than ge dong bujungi ta ka dei bang akwa ban pasat happy ta bo don interest ye ka kam kini ki players jongi simkhya mo form na ka sen jong ka cricket sen jong ka riboy mingi rang makani tournament kan don makapor ka por man kapor bin penom mak yo ki fon na sarkar nyabon persang berwar fon na sarkar habang don na jong action nyabon connect bat ka Meghalaya cricket action te sibun kilan nyabon play na ka benda kalawe ki kun samla jong ani ka riboy mingi ki jungi te pika cricket menta indon kamru ban train na du ki kena red mo ka football menta kila sedang ban train na du ki kena grassroots level te cricket indon kam te kamtam phi ba don lupa kasap te hikai lami kiwe sedang no ban play kalat kelenti ni na galang kum kasengi ketiga yang ketiga mon na ga ji tre rangkar bat phi ki player badon sap bat ki ba bet chi sharu e ji le kai ni mena ba phi le kai i ji ge jing bet ki jong phi